Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. U Chief Executive Member jong Jaintia Hills Autonomous District Council, u Ma Thombor Shiwat, u la pynpaw ka jingsngewdiaw namar ka jingshah kynnoh nongkhrong haba ka JHADC ka dawa na ka sorkar ba kan pyllait noh ïa ka bhah jong ka. U la kren ïa kane ha ka por ba plie ïa ka Additional Building Office ba thymmai jong ka JHADC. Neibhah ka Executive Committee kat kaba man katte, ym em shong sngi thiah sngi. Ïaleh beit i u lai, u li nguh, u li dem. Haduh wa dak ong di i kitai mar ïa poi wa nga. U ma Toto, u ki para MDC, EM. U pli u ma Bala. Mar ïa poi ta ong di i da wan kini ki nongkhrong. I u pynsngewsih ïa i haduh katta katta wa mih kata ka kyntien nongkhrong. I haduh katta sacrifice. Neibynta u ïoh fund. Hynrei ha ka jingsngewthuh u ïong i, im em khrong. Namar i pan i dawa i, ka ïong i ka hok, ka ïong i ka share. Katba katte, i kdong man ka sngi, i beh bud man ka sngi. Hynrei ka sorkar ko Meghalaya ïong i leh ïoh i. Me u man ka sorkar u ïohi u lai luti lane u ïohi u pyndap pynbiang. Ïa na u ong. Ïa sa em i doh ha pyrdi ka jing crisis lane ka jingduna poisa. Te katba man katte, te ïa u ïa u ong, ïa u ïa u leh dei wi. Lada toh state u puh poisa state government. Te ym i ko i. Ïa lehse i dang em i kata ka jingpyrkhat. Kam ha pyrdi ïong ki para EC member waroh. Daw leh ïa ïa i u man pyrshah ïa ka state government. Leh khana ïa phi na ka liang ka state government. Da kut ïa i katto katne. Ba da em i kata ka jingïaklam. Wa to ïa shah la ka mon ka mon. Hapoh ïong kane ka snem. U clear i ïa ka pending salary ïong phi. Ba in ïa ïoh luti ïa kata. In ïa ïang ïa kata. Ma ïoh de u ong. I leh kam ki para member khana ïa phi. Ki para MDC waroh ki u em katte. Mem kwah i u lai u shu paidbah manda kut ka term ka ïong i. U lai canvass election i. Manda ïa i platform i, manda ïa i da ong i ki paidbah. Kita ki MDC sah tulop. Mem kwah i. Katwa ïa i ïa i pyrshang i. Wa u lai luti, wa u ïaklam mo state government. Lada toh i wa ïa. To clear. Lane u pyndep ïa waroh. Kane ka pending liabilities ïong waroh. Ka kam ka jingkheiñ ka jingdiah. Wa da buh ïa khmat ka sorkar. Te bun na pyrdi kine ki staff ki ïong i ki wa klam ki wa ong. Kat kane ka kyrduh poisa. Ïa krum u chna ïa kane ka building. I leh um plie um i chwa da ka tulop. Hynrei kane kum ïa u leh. Ba kane ka scheme ka wa chna i neibynta kane ka building. To da em ka guideline ïong ka. Kum i i u transfer lane kum i i u su cha ka tulop. Ka officer ïong i tip ba ki te. Ma to di wa ïa khana ïa phi. Kat kitu ki SAG, ki 15 finance, ki wa ïoh i. Te da ïaleh i u i, lane da ïaleh i u i, lane u su ïa u tulop. Hynrei mi. Hynrei em ki khep, ki khep ki wa dawa, neibynta ki staff. Haduh wa chah karbam, haduh wa chah tim chah tla ïa nga. Na ka daw kaba ïeh tulop o, shim kylliang o na ka SAG neibynta tang u ïoh ïeh tulop. Nga trai waroh na phi tip ha phi te. Haduh wa da ïeh kis u ma Lakhon ïa nga neibynta wa ong u ne misuse u ka fund SAG sha ka tulop. Hynrei ka jingskhet him toh u misuse. Man ba ka shim kylliang. Ki manda ïoh poisa, manda ïoh ïa ka share. Hynrei refund ïa ka poisa ka shim kylliang. Te shibun ki jinglai luti ïa ka executive committee. Ko hapyrdi ite i jingman ïa nga ka u CEM. Ïa u ong ha ka jingkordit. Lada ka mo phi. Shim mo ïa kane ka kam ka u CEM. La shu bnai da sah chwa ka tulop. Da tulop chwa da shu bnai. Te nei te dang pteng, dang pteng, dang pteng. Mih sa ka lockdown, mih sa ka jingkhang ïa u ïa em di ka collection. Kata ka i suki, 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 suki. Poi haduh katni. Hynrei lada shim phi ïa ka jingskhet. Tang shi tyngka na ka share kawa ïoh i na ka collection kawa da collect ka state government. Kane ka executive committee ym em u misuse lane ym em pynemkam ka la. Tang shi tyngka la haduh katte. Ïa nguid u khnang wa ja wi u pli ki member waroh. Ym em de kata ka MDC scheme. Ym em de kata ka DG, ym em de kata ka GR. Ki scheme kiwa ju ïoh i. U i ïa ki paidbah. Hynrei san snem lynter ym em. Stop waroh ki jingthung ki thung kreh. Ko da rah i da ka resolution. Wa kat wa dang lai pension, kat wa dang ïap. U ïap lang u bru u post. Tad haduh u poi ha kata ka target lane ka mang. Wa da buh i ïa u pynduna ïa kata ka overstaff. Shibun ki wa executive committee da pyrkhat ka. Neibynta ka mon u pynim ïa kane ka council ka ïong i. Wat hapdeng shibun ki jingïaleh. Te ka dang kam te ha kane ka por. Sngewsih u ong. Ne ka sngi pynïoh ki staff ka ïong i ïa kata ka performance ka ïong i. Kum em u miat. Kum em u miat. Na kata ka daw. Bun sien, bun sien. Kynnoh i ïa ka executive committee. Hynrei ym em u ïoh wan i ïa kawei i man i. Ong shuh shuh ka ngi ïohi ïa u tngiat jong kiwei. Ïohi ïa u tngiat jong kiwei. Hynrei ym em u pat ïohi i ka mon leh. Te nga ha kane ka por sngewthuh ïa ka u bru. Shibun ki jingduna. Shibun ki lait ki let i tam i duna ka u bru. Iwa nga buh ha kata ka jingshaniah. Buh ha kata ka jingshaniah kawa shispah na ka shispah. Khamtam ha ki officer ki ïong i. Ym ju leh da kata ka mynsiem kawa arsap. Lada ïoh katwa ïoh ka poisa. Lada pyllait poisa ka state katwa pyllait. Ngam ju hait. Ngam ju mudei. Ïa tip lut waroh. Naduh u heh haduh u khian duh. Ïa tip lut i. Katwan ïoh poisa bad katwan pynemkam i ïa kane ka poisa. Te katno kamte ha kane ka por na ka liang nga. Ïa no ong hi di por. Kam u bru u wa duna. Hynrei nga buh kata ka jingkyrpad ha phi kam ki officer ki ïong i. Sngewbha ham ïalam bakla. Ham pynïaid bakla. Ham pynsngewthuh bakla ïa ki nongkreh lane ïa ki para staff, ïa ki para officer. Ki ong i da kata ka luti ko involve wa ka politik.